meghalayapost.news. U Myntri Khynnah ka Sorkar Pdeng ba dei peit ïa ka tnat Consumer Affairs, Food and Public Distribution, u B L Verma mynta ka sngi u la leit ïuh kjat ha Ri Bhoi District kum kata ka Aspirational District na ka bynta ban peit ban khmih ne wad jingtip halor ki jingpyntreikam ïa ki kam pynroi bapher bapher ka Sorkar Pdeng ba la pyntreikam ha kane ka district kaba la shah jied ha ka thup jong ka Aspirational District. Ha kane ka jingwan ïuh kjat bad ka jingjurip une u Myntri Khynnah ka Sorkar Pdeng la synran lang da u Additional Deputy Commissioner ka Ri Bhoi, Bah Jonathan Shylla, u Block Development Officer ka Umling C&RD Block, u Bah Eric K Dkhar, ka Assistant Commissioner ka E Pradhan bad kiwei kiwei ki officer na ka district. Na ka liang une u Myntri ka Sorkar Pdeng u la sdang shuwa ïa ka jingjurip ïa ki kam pynroi da kaba sdang na ka One Step Centre ha Nongpoh ban leit jurip ïa ka Mawtnum Fair Price Shop, ka Umdihar Food Processing Unit bad ruh ha Umroi Health and Wellness Centre, ha kaba ha man ki jaka ba u jurip u la kylli pyrthew ïa ki rukom pyntreikam ïa ki kam pynroi kiba ïoh ha kane ka district kum kata ka Aspirational District. Ka jingthmu jong kane ka jingjurip ïa ka jingpyntreikam ïa ki kam pynroi ka dei ruh shi bynta ban pyntrei hok ïa ki kam pynroi ban ym pyndonkam bakla bad ki jingpyntreikam ki dei ban ïaid beit ïaid ryntih na ka bynta ban kyntiew ïa ka roi ka par bad ka ïoh ka kot jong ki paidbah ha kane ka district. Shuh shuh na ka liang une u Myntri Khynnah ka Sorkar Pdeng u la pynlong ruh ïa ka press conference bad ki nongthoh khubor ba la pynbeit ban pynlong ha ka 12 tarik u Naiwieng 2025 da ka jingthmu ba un batai ka jingthmu jong kane ka jingwan ïuh kjat ha Ri Bhoi bad ban tohkit halor ki jingpyntreikam ïa ki kam pynroi bapher bapher katkum ka thong jong ka Aspirational District. Okay, sir. Okay, sir. Thank you, sir. Tracking machine. Tracking machine. Tracking machine. Oh. Tracking. हल्दी तो नॉर्थ ईस्ट का अच्छा माना जाता है। बाहर जाकर जो है, हम लोग दिल्ली में भी खाते हैं ना, तो कहते हैं, भाई, नॉर्थ ईस्ट से जहाँ जाता है, उसको अपना घर ही रखते हैं, वही हमको अलग से रखते हैं। चाहे पाइनएप्पल हो, चाहे जिंजर हो, चाहे इन चीज़ों को जो है, हम चाहते हैं कि और ज़्यादा बढ़ाइए। हम सिक्किम में जाते हैं तो सिक्किम तो 100% हो। तो यहाँ भी बहुत स्कोप है इसको। और आपके यहाँ तो पहाड़ों में औषधियाँ बहुत मिलती हैं, वनस्पति। ओनली ग्रीनरी नहीं, ओनली ऑक्सीजन नहीं, आप देश का स्वास्थ्य अच्छा कर सकते हैं। ठीक है? Yes, sir. Farming के लिए? फार्मिंग के लिए, सर। हम लोग ये सब इस्तेमाल किया था, इसका हम लोग काफी जुताई करता है, जुताई के साथ और क्या करता है? बॉडी, बॉडी बेचता है, ठीक है? 5 kilo per unit, per person. Free. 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 ठीक है? कम नहीं लेना है, पूरा लेना है। और कम देता है, कम फलता है, तो कंप्लेंट करना है, शिकायत करना है। खड़े हैं, ठीक है? इनको कमीशन मिलता है, आपको पूरा मिलना चाहिए। कई बार शिकायत करता है कि 25 केजी में 20 दे दिया, चलो ठीक है, हो गया। ऐसा चलो, अगर ऐसा होता है तो गुड। और मोदी ने ये काम मुझे सौंपा है, मेरी मिनिस्ट्री है, ठीक है? सार्वजनिक वितरण। BJP की सरकार, शुक्रिया मोदी जी। meghalayapost.news.